Kubor nagaslem jong unongsan hima. Uba forecaster nong rang kurtong Clemseng uban ya aireng haga election MLA Arajar Arpulai na jirang constituency kapan nong haga arpunyo terik mentau ubnai haba keren haga jingalang yalap election hayo patharkma men haga arpu arterik urempang Arajar Arpulai ulang ka jingwan yakon election ki he spa nagi wei pat ki jaka namar ki I badan kilat ben penmi pisa bat kim kuslai ben pulut deki pau klur haga por election haba panjing kersane ki pat ba ulo ong baga thang ba khmat kadai ban wengi ka jing khaput bat kumju ban kentiu ya ka roi ka par ha ka than da ka jing trei lang bat ki borsnang nadu karta ka bakhat khandai snam ngaladon ya ka jing thrang ka jonga ba ka wei ka sngi lada ka lat ka pli ngakwa balong unong ilang pai ba ngakan mau hakapor ke bawah sedia lendo bapli berang syukrat no hakapor bawah yang yak election MDC ke bandengkong senam ciajar kandai sepak kandai pekundai kelapan ki yak mesim jonga hakawai kapor ngaru ngasalong kumne bagan yang kumnong ilang pajba bat namat email yaitu kendiat sepang jonga yaitu hawar hajar kan riu hadin bawah sedia lendo ulai no yak kakam MDC jongo bat keladon ke bawah election nasoyong ngala persang ngala yai ke leng ke konstituensi soyong ngetu haying umdon bas ngobhai ya kan jing temu jonga bat ka baar bat ka long namar bangadon hakakam sorkar ngadon na peneng jing artatin ke bangala ban pendep na ka bentaban yo ya ka approval ng government ha ka jing edai bat ka resignation ke jonga bat kumta nga sange no handai ka long ka bapla bakum no nga yo ya ka lat ka lenti ke jonga bangan su kli bat bangan sutit sekali ke jirang konstituensi kidon kidau ke babiang bat kinongrim ke baskem na ke bentajonga ke baki paiba kim dei ban snutu bakla bayo kana ke jingwan her ke jonga na soyong banyak kunya kana election ka sulong tang ke jingwan ke baklem don ke no ke jing perkat bat ke jing puson hanga ngawan nang tei na soyong sane ngadon la ke jong ke nongrim jonga ngedon ki perlok kibangi konsentrate na kapta bit kabiang jong kakam bodar bat nganya tuhok ya pihang neru bagakam ka bakmat ke jonga ka bangabu galong main galong bodar issue should be solved ngidan sipun ke bidan kiban proof nilai chokmu ministry nilai kendo ya primary speaker jong asam banyak keren ya ka bit kabiang jong ka bodar jongi uparang na do manhandai ulai ki dular kendau ki babiang yakisim jong ka hima kasih jongi ukasi jongi menta ha ka jaga ban panjana yaki de ki baro ulurot penban badu panja yaki ai ki bagi parang menjua kila ai bat kila bubai berhenti yaki ai ki baro ngadon lai teligi dau ke bangan tu ye phi balai bang kwa bani kon election na jirang kaban kong kalong habang iyat banyak yakini kikam border nado na tay block 1 block 2 shadow sa langpi area kabakan topi gini kita na grabe lom na to umsan ke jongi kom salang kom shuru hadu bila hari bat kiwai ki jaka don sibun kiai kiba mapi don gamban tip kijela ban bor jongki brio katokan engot da ka jeng kuas pa jubor badwan nam sala banti milam ya ki jaka kiba he kiba yar jong kita pilang kubi na gravel bat kiwi mlelai think for business forget for social kane gawai kadau ka banga ngarung ha ka jemot ci perkat jonga kabar kalong kidon ki order ki bangiyo nak political department kidon ki order ki kot ki bangiyo ni home ministry jong sokarin dia silang jokawa umur ada mapi pipoi kabahap hajalut parang nadu menjua ya kane karani reserve forest ke bangyong ulah ada baiti ya kinong sensar kasih jongi bagi day ban pai ban jo ya kane kajaka arpusan tarik bna bakadway snam cijar praspa prapenyau cispa la pesan snam
sistem mensua lada baiti ya karani risa forest hadu menta dangkam try daki pulet joka asam da perkat bhapi ginong jirang kai kebaja hadin bauneu gubernur joka distrik Kamrup Asam ulah tho sauno sensar jong ke himakasi na kene ka area wa banai tino ya kene karani risa forest sapi rengkat berlailak tam tenrai kiding kadi ka por ka pinhap ban perkat balai bighes pa na Shillong na Jawai na kiway constituency kipai kemat pan ikon eleksyon na jirang ngamongnya pi da ka basay lada ya ka western ripoy ka jong misane la ya pia ban ka jes road area om don khes pa na Shillong kipan ikon eleksyon nang ne Andre namar baka western ripoy ka so bat katay ka jes road area kabada kispa kuror hak sisnam laban kamaya ka spa pamahap kikali kibayay kibakit tawong kibakit motion kiyay wat kaneng surak kabarit jong kaneko jong kaneng bertem ka surak kabarit jong ko umsong omlay pelot lay pungkuror tang sistem snam la kobar thank for self business forget for social kata ka mindset bangga kerennya ka sisya balada la ya pia berkatai om don kias pa kiban yakun eleksyon najirang kiban sabar constituency nawar balai kadai ka constituency ka bajenjar ka basitom kaya kayang kisnang di babon sansnem ngalangam jeliu ka jirang ngayo i don sipun ke jinge bat ngadang yo iru lada kipai pa jong ka jirang kia ke jingkersan yang still there will be a great problem bangan challenge kita ke jinge ngayo iya kata panghaban simpat damar ka di kesap kabanga ngadon nak kita jodoh kata ngam kular ya pi da ka katai hari ngadon ka jingkran ka jonga pan kata kalong kane kawai lada ma pi penai yang bangalong undong jo ba kemat du ka bang akwa bande kalong kane baro ki sodar snong bat tilendo baro kabor basnong tinlong ki bahasenda badna kana kade ka kular jonga ka bang apa ya ka kubor kelang jong ka konstitusi compare pidai ki nong kersan jonga compare pidai ki bom kersan jonga hare baro ngin yalong hakawai ka jeli na ka benta ka bet ka piang halagi jong kisnong balinga kerennya kana ngadai unong kit kam snong urang ba snong sekretari snong hagi babun kipor lada UMLA umdon ka jinge trei ka bajan baru sodar snong kami sibon ka keram lada UMLA usahanya ya ka development ki skema snong tanglang ba ubriu ba di nong kersan jangu kami sibon ka keram snong ngam kwa banlay kumta Henry kam kibaya ya ka snong mlelei pidai kumdo ro tambah sodar snong bat kabor penyai snong kidai banlong kabor ka kemat ya kana gawai ke jingkran jonga kino ki bat troi sitom na ka banta jonga kadi ke jing start ke jing sampang jonga kumno na pliker pang kalat na ka banta jongki kabom kta ya ke imlang salang kabar dek jong ke jing ya lenti jonga ya kana ka jirang constituency in ya chanda brikona sa mamlakin dong kan sirot kade kawai ka bang akwa ban form kalong kumde bang akwa ban create ya kawai ka council bat kana kalong ka jirang constituency general council lana ka jirang constituency general committee balai ka kwa ban form ya kana ban don kana ngapa ka kubor nang ne chaki officer jung department prepare bagi dai ban long respond yang dekam bat hakane ka council ka jirang constituency general committee baro ki rong ba snong ki sodar snong ki sim ki lendo ki long ki dekot hakane kentop ya ki officer jong department prepare lakalong na PWD lakalong na PSC lakalong na health department lakalong na education department lakalong na ki banks managers lakalong na office jong video but ki way ki department ki badon hakane ka constituency baro ngilong ki dekot hakane ka council nga kumu MLA ngandong presiden jong ka council baling akwa kumne don arti ki daw abanang kong kalong kumne lada baro ngidei ki dekot kirang basnong ki officer jong department prepare
bat manga kumwe male kidon sipon kijinge bagi snong kidon ki wanra ala ka jong ka jinge jong ki hakmat jong ka ne ka dorbar jong ka constituency baya ka hok ka jong pi dang sya te mrau hakane ka pisa ka ba ma pi phimla batelakam kumno phin perkhat ya ka hok jong ki gun kiti kumno phin perkhat ya ka hok jong ka yamlang salang kumno phin perkhat ya ka hok jong ka constituency kumno le phin perkhat ya ka hok jong ka Meghalaya berkawe aku bar kalong kane lada pisno dei ban kerjaan yang nga pidai ban kerjaan yang nga ngayat kelang ka constituency nga ito ya pi kane sisnam mentang ngayat yong kumne ngam kwa ban form unit ko ki paralok hangna ka snong balai ngam kwa form unit kane ke sencar pai ba ngam kwa ban form unit lada kano ka snong ka snudai ban kerjaan yang nga kerjaan baik wedau unit ham don unit mlelei balai nga kwa kumne kadau kalong kane lada san totally ki yeng ki don hakawai ka sinong prangut ki kandidat ni don marka no yeng ki parlok ni na form unit hatong imdai mangi ki kandidat ki balong kadau jong jing penpat penpra kadau jong jing pai mat yong kadau jong pai jing pai mat dong hapdang jong ka sinong ka jongi ringa ai ya kan ka message ngong namar bangam kwa ban differentiate ya ki bro pikersan na pikersan mlelai ngadai unang job, we are one family, hapo ka constituency. Bat kumta nga ong ya kane, ngam kwa ban form unit, nga kwa, ba kino ki breu, na kino ki parti kini trilang bat nga. Kajeng pantama kajur, katne ki jenjar ki breu juga bodar jongi, lawan sa bela kawa, lawan sa haula, lawan sa bakal para ki breu kiong. Ni don ka jing snowar tatin bantongi kini gideng kuai hakano ka por kan wan ka jing penjat na kibreu ki bana sabar ni don arteli gijing song basa perthai ong kini kibreu basa abor dai mangi don takawe hangne tambah wat nam snow phak phala lada ka ngam nang thi hangne putar khma kan sangam lang kanne ka khi ka kasino kabla pen kiwen kabla don ki jing songkiai ki sang phalang na silong wa male jong pi jar usong arab nomor balai baya ka yob jeping jongu lapen don kam de kiwei don ya ka control ka self control jongu ukonrat uang kumno pada preston ko MLA Jirang in pleno ng civil subdivision civil subdivision patar khma kade ka way ka kamat ka bangala abu khmat lada ka lat ka pli yang nganya kon banra na administrative unit sa civil subdivision handai ngong khublai MLA Jirang ba pilawan ra tang ba ka jingwan ra jo pi kalong da kalenti ka bomdei ka ba penthame ya kibreo balai ngong kumta ka civil subdivision na patar khma wa de enjoy pi ki paralok Kasipil subdivision pertama kalau without any plan, without any sanction, kalau tali, tangban sepende ya pi kipai ba kiba loy, kiba don nak kasuki le akan bamon, tambah kawai kapor kajing besar kan sadon, tang apartheid naik pada keren peneng. Nganong ya pi la kabasay, ngadon kam tang kajing job, ladang adai unang job, ngan bun kam, ban pen ya ko government. Bagaimana ban penbeng yang patar kema civil subdivision wat le kai ban penbe yo pai ba wat le kai ban penbe yo pai ba bala da dai ba pai ba umanjur yang banong bangin dawa ban penbeng yo ke officer kat kum kapor jongka kat kum ka position jongka ban penhe yo ke office kitna traikam kat kum kapor jong civil subdivision lada ko government ka sngap menti ngila banyai pai ba nadu nang po sa chilo na kajat mlelei Bo ka jingkular nang ne ngayo e kalat kalenti ban pli yang bangalong we male ngan perlu de ka service jonga bangan syakri ek pai ba na Jirang constituency kani ko ka message ka banga pa keleng ki paralok bat kinok chung sdong ki ba po ka Jirang constituency place bon ar punyo tarek syaban me na yeng pusan bunsen piyang haulan perkat bunsen piswa banyon ya kabut berkat bunsin
Unai ti deu jong pi, unai ban penjat le ban pentra ya kayu kesem, ya ka imlang kesalang gajongi. Ladang ibaklang ide mengi kinong syukur, ya ki kun kikti, bat ya ka imlang salang. Ngari uspa kamen sem ban syakri ya pi kipai ba. Ngam kwa bangan tiet ya pi nak pisah, pisah ru ngam dan. Henry ngari uspa kamen sem, nak benta ban lo ka syakri ka bahok ya pi. Don kam tang ya ka jing kerjaan jong pi. Bat nganyo ya katakalat kababiang. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kaliman kapor Kongres ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ya Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kinthei haman laki longying kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urempang, John ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.